Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasing kalaong bahadu menta umsyam nala ban yu iya kidak kisyen baka sorkar kan le ya ka ka ba upai ba utrang bat ka ba penlingo pat ka kinhuan menteri ka sorkar ling ba ka state naming authorities ha u arpenyo terek ujilio arajar arpo ar kalapin kala kerteng saya ka wei ka surak ka badan hadwar barsnong laban Shah ka Bhaskar Chaudhary Road kani kalapin bitar hi ya ka KSU barok ka wei ya ka jingtmu ka sorkar ban pensa na me ka kerteng ki surak bar ka jaka shakiwei pat ki jat ben rio ki bam dei rio lom kini ki jingde ki long khlem da shem ya ka rai ni ka jing menjor na ka dor barsnong ni jong upai ba nong song snong kumta kum ka seng kani persha e ka jingde jong ka sorkar ha ka bay dei bar kani ka benta bar ha ka ju por ka kenturu baswaban pen kala kerteng don kam banyo e ka jing menjor na ka yang jong ka dor barsnong ni upai ba but day bandon ka jingelang pat ba lani public hearing ha ka ktin nong way halor kum kini ki benta ban light ka khandrom kanram nakaliang juga kasih students union lawan circle la yo wanon bu kita khas GAD minister i snyong balam har ka bede buat kani ka jing ai kateng ju kisrok khamtam ki than jong ka terbas nong laban but nakapos kapon ni iba kumba ka tu ko adap ya ka zigzag road ka bar nanti terbas nong ke stress of sport relabong ila ai kateng sya ka adan du Chaudhary but tang ya kata ka hampat dadap lut kila menta kila mi sa ka makin ai kateng sa dakiwei ya kini surak ibadai ha ko terbas nong laban te kumta na kaliang jongi ka seng yiwan berkendu ya i minister tasi but nakaliang jongi ni bin pawe ka jin bombun momar kalong si penta kalong no ya ki bor ki badai ban pet ya kini jin ai kateng kalong ki lat ya ka terbas nong labang ni kendu ya ka terbas nong kam don jing tip estia ban ai kita ki kerteng bat nakaliang jongki ru ki bin pawa kim chim la kan ka jing tip te kumtai bat te kata ru bat kowe ru kalong ba nakaliang ka jungi i wa ban pensngau ki bor ki badai ai ban pet kini ki pa ai kateng ni ki ban non ra ini ki kateng sa kami sangka sarkar ba kidi ban chim ti ba kidi bakin kin dapat tip soai ka terbas nong bakin besium lang ya ka jingbet ka terbas nong ba khamtam e ki brio ki basa a ti dong ki than ba le se yo nakaliang ka terbas nong ne le se nakaliang ka tu ka than dang sudan chu de ki wi ki kerteng ki ba ki kwa ban wan ai burom ne ban ai ta ka chakka kerteng ka jaka saki ke ka daw plonga ki si berpersa ka kerteng ka long ba kumta hi kin kumba long ba nakapor sa kapor man bagi ai kini kerteng kam judon genu ke jingtep kam judon genu henteng i bitang ke kubor dan ni haki citi ba ladon kata ka jingten kala kerteng mo te kumta ina kaliang gejungi tengi kwa kna swa ba kan don genu ka jingten kala kerteng kam tam haki ka snong ka thau ide ba dan ke jingtep swai ka dor ba snong bat ki brio ki pasa ka tu than